Kublai pi baru kini kilong ki kubor bamda kasngi. Hadu arf nyongut ki briu kila du ialehkai jing im hadin baka wena ki Jaka ialehkai Sngewbha. Haga por Miet lani night club balatip kerteng kum ka bank up pump. Kala kem ding kensan hajan ki benta jang ka surab lat prau bat ka badang hap hapo ka Chatuchak district ha Bangkok. Haga babun na ki balayap ka day namar bakila du bandring minsim namar ka jingjur palat ka tedem. Na pedeng ki hindru fulai ngut ki bala minsau arfu ngut ki dang don haga jing shitam ka bajur bar ki dang sha sumar ha hospital. Karkum ka jingye thu jung ki briu ki bala lajim ka ding kelas dang kem ningkong na jan ka circuit breaker karkum ki jing tip laong ba khandai ngut ki de ki Shynrang bat khat prangut na ki dei ki Kynthei. Na pedeng ki te ki arf nyongut ki bala yap ha ka te ka jingjia. Ka ding kelas dang ban kem ha ka por kum ba khat wei san Sngewbha jimin Miet karkum kapor jongki bad hadin lala ban pelip bat te lakam no ya ketika ding ka belakang jurbha. U governor ka Bangkok u chat city pun u lalet jurip ya ketika Jaka ha kesngi ningkong. Uloong baka tenum jongka pom kala julor lun u chat u la ben rap ruba bun na ki belayap day bakim shamlala ban lap ya ki lenti ban mi kerke emergency exits. Hakapor ka babiang bon na ki arf nyungut ki bladu ialehkai jing im. Lalap ya ki hajan ki pankhana restrooms jong kate kapam hadu ka sining kong tang hrungut na ki arf nyungut ki bladu ialehkai jing im. Lala ban itho batip ya ka kerteng jong ki ha ka ju kapon na ka liang menteri rongba ka Thailand u anutin Chan Virakul ula poi syakate ka Jaka belaja ha kapor kamba Shibji sau minstem ha ka sngi ningkong. Ulapan skam babun na ki bladu ialehkai jing im day namar bakladu ban ring mensim namar katedem ka bajur. Kum kita ki jingjia kari kasin ka beningkong bar ka babun tam ka jingyap jong ki briu ha Bangkok ha gini ki Sngewbha.